Namar ba nga sngew kumba ka jingim jong ngi kam pat long kaba pura lada ngim pat lah ban ai ei ei sha ka Nohsynñiang kaban ïadei bad ka imlang sahlang ne bad baroh ki briew ba wan na kylleng ka pyrthei kiba wan ha kane ka jylla jong ngi kaba la nam shisha ïa kata ka jingriewspah ka mariang bad ïa kata ka jinglong kaba kyrpang jong ka jaitbynriew jong ngi kaba don bun kiei kiei ki jingphylla ha kane ka ri ka jong ngi bad khamtam ha ka jylla ka jong ngi. Ngi don kiei kiei kiba ngi ïapher na kiwei kiwei ki jaitbynriew bad ba ki la nam shisha kita ki briew ïa kata ka jinglong kyrpang jong ngi bad ngi ruh ngi dei ban pyndon burom ïa la ka jaitbynriew jong ngi ba ngin ai kaei kaei kaba itynnad kaba phuh kaba phieng ïa baroh ka jaitbynriew jong ngi. Kita ki paralok ha kine ki platform ki don kiba la ong ïa nga, balei phim kren ïa ki drugs, balei phim kren ïa ki kiad, balei phim kren ïa kiba bun jait kita ki social evils. Te hynrei kam dei kaba suk ïa nga ba ngan shu kren ïa kaei kaei kaba ngam don na lade ka jingshemphang. Ngam lah ba ngan kren lut ïa kaei kaei kaba dei da ka jingshemphang jong kiwei pat. Nga kren tang na iba nga don na lade, iba nga kot ka bor sngewthuh jong nga. Te nga pan map na phi lada ngam lah ban kren lut ïa baroh kita kiba phi la ïa ai jingmut ïa nga. Wat la katta ruh ngan pyrshang katba nga lah. Te hangne nga kwah ban kren shaphang ka kiad. Nga kwah hi ba ngan ai katto katne katba nga don jingtip ba ka kiad naduh ha ka por mynhyndai ka long kaba ki ju pyndonkam da ki riew rangbah mynmiet shuwa ba kin bam ïa ka ja, ki ju dih tang shi pek. Te bad ki ju dih ïa kata shuwa ban bam ja, bad nangta pat ki sa thiah suk jai. Hynrei kat nang mih ki sngi pat ka long ba kita ki jingdih kiad jong ki Khasi jong ngi kylleng ka ri Khasi, kylleng ki thaiñ nongkyndong, wat ha sor ruh ngi bun bha kita ki jingdih kiad. Ka sorkar ka la khang noh namar ba ka ong ba ki la don kita ki jingsniew kiba mih na kita ki jingdih kiad, na kita ki jingdih kiad ki paidbah, ki briew katto katne, ym ong baroh. Te hynrei kaba sngewphylla pat ba ki la mih pat da kita ki shop open. Te kumno lada ka kiad Khasi ka long kaba sniew, kumno kata ka kiad phareng pat ka long kaba bha? Te tang kata nga kwah ba ngan sngap kumno phi ïa comment ba kaei ka jingduhnong haba ngi pynduh noh ïa ka jingdih kiad, bad kaei ka jingïohnong pat haba wanrah noh da ka kiad phareng. Bad ha kata ka jingsngewthuh jong nga pat nga ïohi ba ka kiad phareng ka ktah shibun ïa ka kamai kajih. Namar ka kiad Khasi ka long kaba kham bit dor. Namar ki shna da kita ki mar kiba mih na kane ka mariang jong ngi. Bad ki long kiba ym jngai ka kit ka bah ruh. Te dei na kata ka daw kin da dih ita i kiad ruh kim lah ban da pynsniew ïa kiwei pat, kiwei kiba dih khyndiat ki dih khyndiat. Hynrei kiba dih shibun pat lada ka kiad phareng ruh ki dih shibun hi. Te kata ka long ba nga ïohi pat ïa kaei kaei kaba ktah shuh shuh ïa ki longïing ki jong ngi kiba dih ïa kita ki kiad phareng pat, ka long namar ba shi bilor ka kiad phareng la ïoh ban bam baroh shi ïing. Te kata ka dei kaba nga kwah ban kren tang khyndiat ïa ei ei iba nga sngew na nga ngam da don than katta katta ba ngan kren shaphang kata. Te lyngba ki comments ngan sa ïoh ban kham ai shuh shuh kaei kaba sngewdonkam ba ngan ïamir jingmut bad phi ki para doh ki para snam kiba ngi tip ba ngin ïasyllok ïa kane na ka bynta ka jingbha ka jaitbynriew jong ngi. Te khublei shibun.